Uparalok jong ukunwo, ubakerteng uCharlie, ulayo iya ka poster jong kahena, bata habar ka klub, ularung syapo bat syam ya kahena, hadin lawan sa ka Audrey, bat hangta kilay kenduk lang, ulaya thu bakak mi jong ujon yong, kalayap no, kahena kalamudur, yode baklat kak mi jong ba umla syubar reply ya kisiti, uCharlie ulawat jeng trey lang no. Hangta hapo ka klub, rengkat bar kahena, hadin kata kapor, kahena kalaong ya kanana jongka, tunyew no kapisa jongi, kat no kaladon, kanana jongka kaong, ngiladon nyus $4, hadin bang ladep siu ya kabaying, kahena kaong, ya lekli no kador tiket jongka pleng, kapoy kat no ban lesya Korea, kum kasngi ke balasay, kila lekli na po counter. Bat ke batadu kalong kat lay $4 kahena kaong ha kanana jongka ngidon kam sa andru $4 ban penlang ha kawe kesngi kahena kala risip yang ya kaciti bat haba kanana jongka kapet kasyem kiju kiciti bapak maka kila syak pen pilot hadin kahena kelacak biang ya kapisa kasyem bakita kipisa kot kim don syu kahena kaong ya kanana jongka syae kapisakot kanana jongka kaong hena map ngalakum penlut balik lek halai hapo kasino badon bayalam yanga tomap yanga nganem linsu ban lek halai kahena kalayam bat kaong kumno ngan lek menta ngala pelang ya kapisa bangan yolik pai no syakoria henry menta pat pila pelut no ha kawi ka sengi hapo Korea ujon yong kat ba udang yaj bat ka jongcha ula sya ap ha kinong syun jong ki badai ki para kelas jong min shua uwe na pedang jongki ula kop yo bat ong min shua ka jing yale ngimpat hun ngin yale biang benta hadin kilapoy sya ka jing ya syo hadin ka jing ya syo ka bala slam ujon yong umla syu ban yale namar baki labun bat kikni ya ukinjiri ba ai kahena kila bom berkenjat ya kila brand no syamadan ya ukinjiri haba ujon yong umut ban shim kila kerdam ya kakti jong bat kishim bat brand no syajengai lawan ki pulit bala pentip da ka jongcha hadin ki pet no onda lawan ka jongcha kala isen bat yam bala syacho ya Henry ujon yong udang wat ya uta ukinjiri baki brand kajongcha kala tiba udai ukenjeri jong kahena kala lej wat lang hangta onda kala lap bat kaburi no halade kam ya thu ha ujon yong bapli udang wat Henry uklem semshu Henry tip balaburi da kajongcha ha kawe kasengi ujon yong ulayo jeng tip lingba kaciti na uCharlie ubaderu uparlok ugunwo pa upha citi caka para jong ba uya syam ya kahena bat kahena kala-kala ka Norway menta hapo jong ka klub kila pet no nakaying uwili ujon yong usutu baka address jong kahena kam de syu ha kaju kacaka ha kawi kasengi uwe uparang uba itenat ya kahena ubadiru uparlok jong ugunwo ula ong ya kahena banruai ha kaparti jong uparlok jong bat ula ai ka pisaci $1 Henry kahena kam tre ula pentep jubor kapisa kahena kam banse ban ko kala de ka bade jong ugunwo baro kila yale kemen lang uta upharang uba ai kapisa ha kahena bakan ruai ha kaparti uparlok jong hang nengi tip baka de ka bade parti jong ugunwo uta upharang uong ha ugunwo ngan le syau ya kasama jonga ula le syau ya kahena banwan ha kaparti ugunwo ulengo badai penban kahena kiparlok ugunwo kilasat rengkat ki jingdi pen buat Henry tang kahena marwe ka syusong hadin kahena ko ong ha uta uparang lanongan ruai ka bapipa yanga Henry uta uparang uong yang in yasat no bat om don kampan ruai pila de isam la jonga kahena ko ong simno kapisa bapi ai hanga lada pimut kemta Henry uta uparang ulatan jubor ya kahena
lawan ugun wo bat ubok ya ugun wo utan no ya ka sabar ugun wo uong ngan thiet da kapisa ya phi kat no pin songdor kahena ka ong kibriu kin sim ka bu yanga bangalong kumne ngam tip ba phi don jengmut kumta kala lau no ya kata ka septi ba pen thiet ugun wo min chua bat ai no hau bat ka ong ngam kwa ban yo ya ki jong ki we ugun wo ula ka min sim mas ngosen kelayaka la lej bu no ya kahena saying da ka parlok jong ugun wo ula lap ya kata katip rikon baka hena kalakum i hamadan haba ugun wo ula poi saying ula pli ya kata katip rikon bat uyok sngeu ya kasur jong kahena kaba ong jon yong kane kade ka sithi ka ba khandai pusan sen ngakwa bangan ya thu kaswetar ka bangasu ya phi menta ngala jandab balai pim reply su yanga ja ayu ya phi ngaku Sulaiman kasngi baki sithi bangapa kiwan phai biang changa ngakwa ban lej no syakoria ngadon kamsa khandai $4 bangan pendap ha ka we kasngi ugun wo ula lej pin phai no kata katip record ha ka hena kabadon hapok ka klok bat uong sngeu bahamap no yanga ya ke ke balaja menne men ngan sai rap ya phi ba pen lej phai no syakoria kahena ka ong kimi no ngam don kam shu ban yo sngeu ya kasur jong phi hadin kata kapor ujon yong bat upar lok jong kila pun ya ugun wo ujon yong uba ai kerteng ya lade da ujon kyo hakmat ugun wo bat hakmat jong upar lok jong upar lok jong ujon yong uong ujon kyo ukwa ban lecha Amerika mas ngeu bahaya rap ya ugun wo ulah pun ya uken jong ban pelek ya kabisakat na benta ujon kyo ubalong ujon yong ula lek kendu ya uken jong ugun wo ula ai kata ka tiket aeroplane kabisakat rengkat kapisa hapo ka envelope uken jong ugun wo uong sngeu bahawat chania ya ugun wo to sim ya kapisa ba ai mau Henry ujon yong usim tang ka tiket bat ya kabisakat bat pen phai no kapisa ha ka envelope ha ka we ka sngi ka jongcha ka lab yang ya kita ka sithi ba pha ka hena kalamut ban pha ka lab yang da ka we ka sithi ha ka hena bat kum juru ban pen phai no ukun jeri sa ka hena ha ka we ka por ka Audrey kalayop yang ya ka we ka sithi bat kidang mut ba ude ujon yong ba upha Henry kanana jongka kalab badai ka sithi na ka jongcha ka tho ha ka sithi kumne hena kumno philong ngas ngosi ban yathu ba ujon yong ulayap no ha ka jingja aksiden kali na kata ka daw ngapen phai no ukun jeri jong phi ba ai ma phi ha kanana ka hena ka kendet banyo sngeu ya kata ka khubor bas ngosi ka hena kam sngeu la ngej haba ka kata ya uta ukun jeri kam la ban ngej ba ude ukun jeri jongka ka hena klayam da ka jeng sosi thang ujon yong haswa ban lecha Amerika ula thiet ujing deng sati na benta ka hena ula kren kaduru ya ukpa jong haba udang lej halinti sa airport ula record hakatip uong hena ngan wat ya phi menta kumba ngalakular bat wat sadu ka bakut jong ka perthei ngan poi be sabadon ma phi ula lej no da ka aeroplane sa Amerika ka hena ka badon hapo Amerika kam kwa syuban Maria tip ya kata ka kubor balayap ujon yong kalami sa surok ban syuyai rumah kat bapoi kensan layu i gunwo ula sange ka kali jong ban nyarap ya ka hena ula khot ya ka sange wat yaj ka hena kam sengap kala yaj be chakmat kensan lawan ka we ka kali la aksiden ya ka ugunwo ula penkit ya ka hena ban rano sa hospital ban sumar ya ka kaderu kaju kapor ba ujon yong udang supoi ha Amerika ban liwat ya ka hena ula sa ha ka we ka hotel ugunwo ula pun ya ujon yong huong jon kyo ngadon sa hospital ba mensau ka we ka paralok jonga ngin saya kendu bat phi hadin
hadin ujon yong ula pej uta ujing deng sati bat u pertaya ka kerteng ka hena bat u ong hena ngamis palat ya pi ka Audrey kelakus lai ba ka hena kamuan pai ju sayeng hadin lai thu ya ka ba ka don sa hospital ka Audrey kala le sa hospital ban le pej ya ka kala yu i ba ka hena ka don ha ka jing sa sumar karena na jongka kalayam bat khot ya ka ha ka por ba kidang ra sa ka we ka kamera ha ka we ka sngi ujon yong ulalej ha ka we ka klub baterai upar lok jong u ba kerteng u Charlie hadin ulaya syam bat u Charlie u ong ka hena ka tre hang ne kum ka nong ruai bat ujon yong u ong ngakwa ban yo ino ya ka menta u Charlie ulalej keli na kitrai ka klub hadin u ong ka hena kamuan tre minta ka sngi ulaya thu ru bat u ong u Willy ulalej benya ka Audrey bat ka hena kilawan pet no chane hadin kata kapor u Charlie ulalej yalam sya ka ying sawai ka Audrey bat ka hena ondala ring kata kabel ha ka ying sawai jongki om don bawan mi u Charlie u ong imat kim sa shu hang ne tharai kilalej pai no sya Korea ujon yong u ong ngan abej hang ne yole se kin sawan pai hadin ujon yong ula ap slam hang ta haba u ap kat no ru kim wan pai shu hadin ujon yong bat u Charlie kilalej ha surok yole se kin yo i ya ka hena ujon yong ula du jengkremen bat umla shu ban yo i ya ka bat u pesa ya ka poster bawa hakmat jong ka klub ya ka dur jong ka hena kabarwai ha kata ka klub ula rung biang ha kata ka klub barwai ka hena da ka jing susi ula syong hang ta bat u dikiat wala de ka por jong kiru ban khang Henry usyong sa hang ta ujau umat haba u perkhat ya ka hena hadin uyang syabar barok simit hakmat jong ka klub wat ha ka jing jur jong uslab ru ka Audrey ka ap ya ka hena hapo jong ka hospital bat kamuan pai shu sya ka jakasa bat ka ap ya ka hena kadang sumar ya ka Audrey ko ong ya ugun wo kuble shibun ba phila ya rap yangi ngam skeulong marwe shu hang ne namar ba phila ap lang ya ka hena ka Audrey ko ong de banga bakla bangawan syane sya Amerika ba syat ha ulok jonga uba ong yanga ban sumar ya kikmat ka hena Henry pat kalong da kongpong ugun wo uong hato piwan syane na benta kata hato pidon kam sisya pan pin bahaya ka kmat jong ka hena ka Audrey ko ong hooj tang ba kalong ka barem dor ngimdon pisa ka Audrey ko ong kumno ki doktor ki ong ya ka hena namar kam kindit ben riusyu hadu benta ugun wo uong ki doktor ki loong kajing pang jongka kelak hamba Henry katulot pat ha kajing perkat jongka bat ugun wo ukeli hato don ke bawit ya ka Audrey ko ong ka hena kadap da kajing susi nadu ba kamla shu ban ya syam ya usamla jongka bat kadang smusi susu haba kalayo ya ka citi ba usamla jongka ulayap no ha kasengi ke babut u Charlie u ong ya ujon yong imat lakit nap da u Willy ya ka Audrey bat ka hena namar bakim wan pai shu ujon yong ula keli ya ka adres basa u Willy hadin kata kapor uta u bos jong ka klub u khot ya u Charlie ban para ya kata ke envelope ban ai ha ki parlok jong u namar uta utra jong ka klub u dei u bakhayi drok u babu ya uta u drok hapo ke envelope hadin kata kapor ujon yong ulalej sa kajaka jong u Willy kumbalaya thu u Charlie haswa ba ujon yong unlej u Charlie u pentit jing bam yo u da ka jing bakla ulakum ai lang ha ujon yong ya kata ke envelope badon u drop onda ka bos kala lej u Charlie u ken mau balakum ino ya kata ke envelope bat ula bertanya kata ka bos Henry ka bos kayat klem sange ujon yong ulayo i ya kata ke envelope ba ino u Charlie ula shimbat ubu bah
bad TBA badai udrok hapo ke envelope onda lawan pai ucharli la syok la bom da kitrai jong kata ka klop namar ba ukum lej ai ha ujon yong hadin mar poi ujon yong syaying jong uwili bad ulakhot hena syae pidon uwili uladom yo bad ukinyat ujon yong ulalik wat ya kata ka kamra ha ka ying jong uwili henry uklem syam balapan banda kawe ka kentei kabadon hajing tia uwili lawan uwili uong bale mewan chane ujon yong uong syae ka hena yathu kloy uwili uong ngamdon jing TBA ujon yong uong ken mau nang nesya kman wat pin wit chu yaki bad umi no ujon yong tipchu kai ke balaja yaki bad ka jingwan wat jong usa Amerika kalong sep no Rayai persiang Banten jing khu slai men si